State Meghalaya. Na kata ka daw ngi da pynrem jur na ka liang kane ka meeting ba don lang ne ka public rally ba kum kine ki jingkynthoh kim dei shuh ban jia shuh nangne shakhmat. Hynrei ban dei ban da wad shuwa ïa ka daw ban ïa ïap ïa ka por ba ïa ki jingshisha kin sa mih paw pynryngkew hadien. Te khatduh khawai nga sngew ban ai khublei khamtam eh ïa i Bah Alan West ïa i ba la dei ba ha khmat duh ïa ka kam i ba la ïa phone bad nga ha kine ki sngi ban ïa pynkhreh ïa kane ka bynta kumno ban pynlong ïa kane ka public rally bad candlelight ring. Hooid lehse don ka jingong ba ka Mynsiem ka la khlad ngi leh ïa u shuh ban thang bym iti. Ka briew ba leh sniew la ïoh ban kem. Ki dei jingshisha jingong jong phi baroh. Hynrei nga shu don ban ong ba kynmaw phi shu dei tang ki nongkren. Hynrei ban aiti ka kam ha ki ne ha phi bun sien phim treh. Te na kata ka daw nga kyrpad wat ym long kita kiba long bishni lane kiba long khohñioh mynsiem ïa ba kiwei ki lah ban leh ki lah ban lum lang ym dei ban pynduh mynsiem hynrei ban ai mynsiem. Kynmaw kum ki jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep Hynñiewskum ngi dei ban ïalong kawei hapoh ka jingsynshar jong ka jylla. Balei nga ong kumta? Nga ïohi ba ha social media ha kine ki khyndiat sngi ba la leit phi la thoh ruh sha ka thaiñ Sohra para nong Khasi ba ka thaiñ Sohra ka dei jaka bym shngaiñ. Bad kumta katta phi la kynthoh ruh ïa ki kyntoit jong ki dong ne ki shnong hapoh thaiñ Sohra da kita ki jaitbynriew Khasi hi. Shaba kane ka la pynkthang kum kane ka por kum jong long Khasi ki dei ban ïatylli kawei. Hynrei para ma ngi ngi ïa kynthoh ngi ïa kynnoh. Te kaei kane ka jinglong bad kaei kane ka wanrah u ñiew shim kabu u briew uba nabar. Na kata ka daw nangne shakhmat nga kyrpad ïa ki nongkynthoh ki nongkynnoh ba da sngewbha da tyngkan da la u thylliej ba da pyrkhat shuwa phi kynthoh ba kynnoh. Namar da la pdiah than khlem bai wai u thylliej kaba ma ïoh ka kyrtoh sha lade. Ka kyrpad ba nangne shakhmat sngewbha ban ïatreilang ban ïa pynrem ba phi kwah ban pynrem ïa kita ki nongleh kam sniew lane la no ïa no. Wan ha kine ki rynsan kiba ngi pynlong hangne ngi ïa pynrem ïa kita kiba leh ki kam kiba pynjah burom. Ym dei ngin pynrem da ka jingshoh jingïadat da jingpynkulmar shnong pynkulmar thaw. Hynrei ngi ïa pynrem da kata ka lynti kaba ngi khot ka non violence movement. Te kane ka dei ka bynta ïa kaba na ka liang ka Elaka Sohpet ruh bad ki nongshong shnong baroh kawei ngi ïa kyrshan lang ïa phi ka ophis u Syiem Hima Sohra ryngkat ki nongshong shnong bad kumjuh ka thaiñ Sohra hi baroh kawei ïa kane ka bynta. Ba khamtam eh nga sngewbha ban ai khublei khatduh khatwai ïa phi ki paidbah kiba la ïaid naduh nangtei na ophis u Syiem Sohra haduh hangne hapoh Saiñ Sohpet. Khublei shibun ïa ka por kaba kordor jong phi ïa kaba la phi ïa snoh kti lang ryngkat bad ngi. Khlem ka jingdon lang jong phi lehse kan ym pynlong ïa kane ka jingthmu jong ngi kaba jop. Bad shibit janmiet ruh kan don kane ka jingthang bom bati ha ka por san shiteng ïa kito kiba ym pat lah ban ïa don lang ryngkat hangne. Haduh shibit ruh ngi dang plie kane ban pynpaw ïa ka jingsnoh kti lang ba ngi pyni sha ka pyrthei ba ka thaiñ Sohra ruh ka shim bynta ha ka jingsngewlem ïa kane ka longïing bad ka jingpynrem. Bad khamtam eh ngan sngewkmen ban ïohi hapoh news channel hynnin mynmiet khamtam eh na jong ka National News Channel jong u Arnab Goswami ïa ba u la pynpaw ba kine baroh khoit ka jingkynnoh ïa ka thaiñ Sohra ne Meghalaya ka dei kaba bakla kaba baroh khoit kiba ki kren ba kynthoh. Te kane ka dei ka bynta kaba sngewtynnat ka National News Channel mynta u kyrshan ïa ka jylla Meghalaya bad ka thaiñ Sohra. Khublei shibun ïa phi baroh bad kyrmen skhem ngin nang ïakynduh biang ha kawei ka sngi kawei ka por ba ngin ïalong ïatylli kum ki thaiñ Sohra baroh kawei. Khublei shihajar nguh. Khublei Sordar, kiba ngi ju khot ïa i duh. Kawei na ki kyntien kiba phi la kren mynta ka long ba ka long kaba ma ban shu pdiah khlem don bai wai. Haba phi ong ïa kita ki kyntien nga kynmaw ïa ka jingrwai kaba la thaw da i Bah Benedict Nongkynrih ba la khlad noh. Ha kata ka jingrwai i ong ban pdiah khlem don bai wai kan dum sa ka jingshai. Khublei shibun duh na ka bynta kine ki kyntien. Te ha ka jingshisha ha kane ka por, ha kane ka program la pynbeit ba i Bah Pynhun Syiem, i SDPO jong ka Sohra in ai jingkren. Hynrei la pyntip ïa ngi ba ki kyndon aiñ kim shah ïa i ban ai jingkren ha kane ka por namar ba ka kam ka dang don hapdeng ka jingtohkit. Khublei Bah Pynhun, nga ïohi ïa phi nangne. Te ha kane ka por nga